If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Ban pen priang ya ka kubor halor ka jingdon kam ban pen ne pen sa ka mariang kum ka wei ka kam sakri blai. Ha ka pratrek nailur arajar arpulai kinong yalam ka Balang Presbyterian ko Umroi district ka bahap apo ka Mawbuh ri Bhoi Presbytery. Lengba ka Rural Social Economic and Life Development Committee kilalet ban Pynlait di Kesembai Dohkha ha ka wa Umroi ha ka district ri Bhoi. Ha kini kesengi ledon lang uba o karpuri ubade beat officer ke Soil and Water Conservation Umroi Beat House lambat kidukhat ke komiti berkentup Reverend ER Karkrang pastor rangba ke KGP Sinot Sepni uba PB Seliang chairman ke Dorbar Senong Umroi Pelun uba Shalan Seliang secretary kene komiti uba Kensai Nengnong secretary ke Dorbar Umroi Pelun bat kiwi kinong alam bat kidukhat jongne ke komiti Balang. Kani ke komiti kalayo bantep kumba 20 kilo kesembai Dohkha kawa kebelatip kum kawa Kyrwa kabah apa pun usam jong Dorbar Senong Umroi Pelun. Nak liang uwi ni kinong yalam jong ne komiti ulapan pau ke jingkemen ke bakrau ban yo ekum kene kalat ban le ka kamba bahak emlang salang kam tam ban shim ke senjam ban penek pensa ya kido do wa ki ba em ki wa kabalong ru ka wei ni kidok sa babha na ke benta ki wei pat ban sung thu ke jing koridor jong Seliang konsep makabanta kaneka memoriang gajongi terlada kini ki klau ki betam kimdon hakane ka area ka jongi kamut kini ki kane ko umbu tangkat no kansa terkhongno te nata kadau nada kerpat efi ka snong thau kibadon kata ka bor ban pek ya kane ka jingbha jingmiat jong kini ka snong hakini ki area kalong ban pene ban pensa nang kongi kiding kisi nangta nakaliang jongi ke office ru ngele ban pentung ki ding nang ba kanlong ke jimentoy na bantaka sinong ka thao ka jongpi te ni pat babun sin ki briu pat ki lek ban thangno da kading te lada ki thangno da kading ta kamut ki tu ki ding ki si ki bai ni a jingerap ka sulong ke jingle no ai te nata kadau ngada kerpat hana po bangin simkhia ban penne ban pensa ya kane ke memar yang kejongi te hakan ke step ro ngidon kane ke ya ka ba ubrei ula ai kalong ba hapo jong ngitip bekidon sibun kita ki jingthau ke bedon jingim te lengba jong kini ki jingthau ke bedon jingim ke ba ubrei ula bu ni hakan ke step ngin nyerap ban ai kini ke sembai Dohkha khrang ba kane ka wa ka ba don ha kane ka snong ka jongfi kanlong ka ba kibriu kinang ban smuthu susu ban penne ban pensa om tang ya kamariang ndrei ye ki jingthau ka ba im baro ki badan hapo jong kane ka memariang